की खूब और का बातें सी टीवी. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Net Foodish. Or Dharmapi, Minwan Ramangi, Hakerdop Ying Jongpi. Ka kanhun Ïalehkai the shield. Ka la long ka kanhun ka blayo ara ya ka nam Lahduh ha ka ching kon phai na le bla long da ka Kyntiew la ka Thaiñ. Ka bade ka kanhun na ka shnong Phutbol rang thang Southwest Casius District da ka penliam no ya ka korni di rol ling ba ka ching shoot penalty hadin ba ka ching kon ka la poi sha ka ching khan. Ya ka ni ka Lympung Ïalehkai Phutbol balai shimmenta khan riu tli ki kanhun la panha parda do president jo ka nyau trap achik national movement sangkimi ubah lampang karbani belalong kumukong san ringkat kejing sakilang jong kinoi lampat kita khot jong ka Kyntiew la ka Thaiñ bat ki pai ba nong kersian jong ki artli ki kenhun ki propoi sha ka jing kon final kajing pelong jong ka Kyntiew la ka Thaiñ ni ka Lympung Ïalehkai ka long banyo sei ki rang Ïalehkai ki ba ken sai khanang banyo pani Ïalehkai ha ki Lympung Ïalehkai ki ba he na po ka Southwest Casius District. Siapa yang ai kulai ya di sirgas di bawah lawan ta baru ya ki nong peniat jong kene ke turnamen ki bala lak ban peniat ha adu pasang adu bakun jong kene ke turnamen but ya kitu baru kadu telim kita muat lah kimla ban poi adu ka thong re tang kini arteli ki lak ban poi turnamen bakinang le bha ga wai ke sin tang kini